Myntri Rangbah ka jela Conrad ke sangma. Hagas ni baar jong katayo ula Kren da Ktien Khasi kabalane kumbasan minit AA. Haga Jingïalang Skhim ya kabala penlong da ka office DC Rangbah ka Basin Development Unit West Khasi Hills Nongstoin. Katay ka jing sam yaki Skhim bapher ki kentop nakabenta ka Skhim Focus Plus Yes Megalia NRLM ka jing sam yaki khuns niang ki khuns iar syaki nongri jingri ya kabala penlong hamadan new Nongstoin da ka jing sakhilang da ki hajar ngut ki patba u MLA ka Nongstoin ba Max Milan Bersan MDC ka Ramrai ba bajop pingrum USP bat DC ka West Khasi Hills ki he officer bat ki wei ki nongret ki longkme jong ki self-help groups bat ki kun samla ka West Khasi Hills district. Ka sorkar NPP kade ka sorkar jongpi bat ngen yaibo yapi ningkong ha West Khasi Hills Hinriu hajar laispa Saupo Hinriu tili ki long yeng nongrep ki bahap hapo shi hajar shispa Saupo Hinriu tili ki producer group ki layo ling mintoi naka focus nga das snyo Kmen shisa ban yasam yaminta kumba shispa percent kishnong a West Khasi Hills Nongstoin bad motion route kiladon hapo ka self-help group program na pra pau laitila ki self-help group ha usnem 8,000 khatra ngila punkiu sha 6,000 sanspa sanpau kendai tili ki self-help group tangha Nongstoin marway 6,000 kilong yeng bayo jinmentoi ha 8,000 khatra minta kumba khatsan hajar tili kilong yeng ki layo jinmentoi nakne ka program hakne sausnem ngi la ai prakror ka fund shaki self-help group baki VO ki layo palat lai pau san crore tingka hakane ka district ni ladep pinchna lai hajar lai spa imriu pau kunde tili ki yang yaki briu jongni hakne ki sausnem balala ha West Khasi Hills hapo ka PMAY scheme man 6,000 tingka shaki 6,000 arspra sanpau kendai not kinongrep bashen ngin sa ai san hajar tingka sa ka bank account ka jong ka longyeng baladep tap kerteng ni la penlut palat ar spa Hinriu pau crore tingka bat kala pinme ya kalat kamai kaji adu hinyu pau pralak kisni tray haka district West Khasi Hills jompi yai tray nakabinta kalawe ki kun samla ki nongrep ki longkme batna ka bintang
Jongpi Parong. Kali sedua-dua berperjuang sangi. Nanta sukla